ka school Pumpau balang Presbyterian Malki ningkong ka ngut blay ubadang ailat yang ikum ka school Pumpau bangin yo ban rakhi ya kani ka program World Sunday School Day ho la kumban rubna na kaleng ka school Pumpau ngim yo shu ban pelong ya ka Bible class nakidaw trong khynnah Kyrpang COVID-19 Andre angu pa di ulay balung ba kini ki kuar ki bor ki YouTube channel ngidang yo kalat ban sengap ban score yak jihikai na kaktin ulay lengba ki program ba per kapangila yo ban pelong lengba ka program jong balang ka program jong ka chiseng kantai ka program jong ka jingsang samla kham tam ka program jong ka jingsang khynnah ka balong ka Jingkyrkhu namanta ki heb ki barit namar bahadu manta ki heb ki barit ko mangaloong ngimyo shu am pelong ya ka Bible class badadu manta ki 4 yo banwan chayeng ba kantang juk blay ban sashkwar hak program jong ka jingsang khynnah bad ka Sunday school bad akani ko por nakaleng ka Sunday nakaleng ka school Pumpau ni khot sobha ya pi ki di khot jong ka balang kham tam ya ki heb ki barit namar ka program hakani ko por ka kham dei ya ki heb ki barit sobha ban pelaj yala ki jong ki por ban shashkor ban sengam ya ki program kham tam ya ka jihikai ka khubor na ka ktien ka jong ublay ka bangin sayo hakani ka por ki program bangin yo hakani ka por kalong nyo Organist na Miss Kerilin Mukhim nyo Nonglam Jyrwa na Mr. Kynsaibok Warjri nyo an Pulesdang duwai na Mrs. Iomaya Syiem ka Jingrwai Kyrpang daki khynnah hapoh Nongialam imis Nancy bi Pariat bat imis Sandarity Pyngrope bat ngiyo Nongkren na imis Jyrwa nyaya no syakmat yakni ka program jungi te swabinya syakmat nya pengketang yakni program hak Jingrwai tungi duwai ablay ko khpa jingi ba mnang wan kumne ko try ban demret islacat bokhoi ke jongmi ban aingu ya ka keteng ka bokhoi jongmi namar medang keren medang pasiau ki denut jengi bangin syakri ya ka keteng ka bokhoi ke jongmi hapadeng bon ki jing ki bangi kendu akini ki banai kisngi ki baladem na ko try subet namar uni khynnah Kyrpang COVID-19 ngide dwai ko pa ju subet bakani ko por ngidang yo sai sien kom ka school Pumpau ban rakhi ya kani ka World Sunday School aja arpau ko try be nge scam ko try subet de ka jing plelat ke jongmi lengba kini ki boj ki start kiba milaah ngi bangin penakam ko try sube bangin charge ko ban skap yaki kubor yaki jihikai yaki program baro haki yang kisem jongi ko try sube bangin scam ko try sube akani ka poru abangi rakhi akani ka World Sunday School ko try sube akani ka program ka paspo bije nge scam ko try sube me pengatang do museum ko jongmi me pengatang ki no sebenta ko try sube ai ko try sube bakin klet chipor ko try sube yaki ki jinso jong kanik potain rek kan IT lede ko try sube akani ka por ki pengatang ka donut ki jongki makin nang la ban sngau yak jingdon ringkat ke jongme ko try sube khana makalong ka Jingkyrkhu nam ta ki dkhot jong ka balang khamtam ki heb ki baret ko try sube manyo ka jihikai ka kum ka kten ke jongme ko try sube khana ma ki heb ki baret ke nangla mansan ban he ko try sube ha ka jing e ma khalenti jongme ko try sube Kyrkhu ko try sube ha ngidan ha padeng kumbala duwai ko try sube bangidan ha padeng ke jing e ko try sube na ka daw ni khynnah Kyrpang ngibu ha kaman ke jongme ko try sube ada long kaman ke jongme ko try sube to pelai no ko try sube ngbau ni khynnah Kyrpang ko try sube COVID-19 ubala pen
buon ko try suwe ki bala yo ikani ki Chimpang ki bala khlan try suwe ki mensim ki bokol don han renge scam ko try suwe ngi duwai Kyrpang ko try suwe akhmat jumi to ai ka jing start ko try suwe ha ki brio ki doctor ki bawat ka jing start ko try suwe man syam yu duwai ko try suwe ngi scam ko try suwe to ai ki ka jing start ba kila man syam yu duwai khanang ba kalong ko try suwe ka Jingkyrkhu ko try suwe namanta banyo ban pengkoi no ki Chimpang ki jing stom khanang ba uni covid-19 ko try suwe undu no ko try suwe khanang nyo pat kapor ka balai luat ko try suwe bangin syakri yami ka yeng ka bakntang ka jongme ko try suwe sai seng ko try suwe ai ko try suwe lengba uni khnyang Chimpang ko try suwe ngin sok thu ko try suwe wat apdeng ki jing e ki bangi kendo ko try suwe ngin sok thu shai ba ka jing em jongi ko try suwe ka shong khti ban nombor ke jongme ko try suwe bang dingla penjan ni ki donut ki mensim jongi ko try suwe man syakri ya khteng bok khoi jongme man IT ki mensim ki jongi namta ka buram ka jongme ko try suwe Kyrkhu ko try suwe ka skul pompau yaki seng baro ki badan ka balang kumjur ka balang ko try suwe nadu mentas pun kuru ala kata amen Jingrwai ka ba shi spa so fo na ka ba tmai but shi spa life kondai na ka barim but akan dien kan ni ka Jingrwai ngakarpat ya i Mrs. Iomaya Syiem i belong iwei iba cui hikai ka Sunday school in syem ya ka bentaban Pulesdang baduai Jingrwai ka ba shi spa life so fo na ka ba tmai but shi spa life kondai na ka barim Bible banga e kalong kaktien ubrei ka yalap yujisu nong pendem ka pertai ka Bible banga e ka Bible kalong kaktien ubrei sispa sopo bat sispa lepundai Bible banga Bible banga Bible banga kalong kaksin ublay kaya love you Jesus I love you, Jesus. I love you, Jesus. Nongkren kapelay. Ka Bible banga Bible kalong kaktin ublay syem ruha ka Bible
Shua benginya pendam lang ke Jingrwai ngan pulih kato kat ni naga ketien ke jong blai ke bengila ban syam na ka gospel Matthews ke lenong ke ba khat pra ke dekot ar hadu saw ke gospel Marcos ke lenong ke ba kendai ke dekot lai penrio bat lai penyo ke Shiti Shekinong Ephesus ke lenong ke ba Henrio ke dekot iwe hadu lai bat naga kitab Deuteronomy ke lenong ke ba Henrio ke dekot Henrio bat nyo ki kentien ki ba ongkum ni Te haba ujisu ula khot yau khynnah ula bo ya u hapdeng jongki bad ula ong shisha nga ong hapi lada phem kala bad phem long ru kum ki khynnah pen omlet besut haka hima ki beneng namar kata unu ru uban penret yalade kum uniu khynnah uta ulong ubakham kraw haka hima ki beneng Haba ula shim ti ya u khynnah ula penyeng ya u hapdeng jongki bat haba ula shim kentop ya u ula ong haki unu ru uban pediang ya uwei na kum kini ki khynnah haka kerteng jonga u pediang yanga bat unu ru uba pediang yanga pediang yanga hi henre ya uta ken uba lapha yanga Pi ki khon tu ko ngu ya lagi kemi ki kpa ha utrai namar kanie ka long ka badai ken tu burom ya lau kpa ba ya la ka kemi ba men yo man bha bat ba men yo imslam ha ka perthai bat to ai ba kini ki kitien ya ki ba nga hukum ya me ha ka ni ka sngi kin ya long ha ka do no jong me bat men yai hi kai ya ki halaki khon to men kren shaphang jongki haba me shong hala yeng bat haba me ya hakalenti bat haba me thia ru bat haba me khiru tingnya pendam lang ke Jingrwai kok pa jungi bhabeneng se sin atrai ji suba iet ngon bandam ki slajat ki bukhoj e ki jongme ningkong e atrai ban ai ngo e me nak menta kan ki sngi ba kan ki por ba je kan ki lat trai ka ba mela ai ngi kumni bengin yo banya shakri lang ki kerteng ke jongme ling ba jong kan ki online service nga ai ngo trai ki jingri ki jingda ki jingker ki jongme ngi ki jingbom ino ki jongme ngi ha ki sngi ki jinglong jingim ki jongi ki bladap baro trai hadu kan ki khlemat ka mentahi ji suba iet ngi long kumni kum bangi ngi long menta di tang ke jing it e ba ke jing sin e ke jong me ban nga kerpa trai ba men nang ai do rangkat lam bat ngi haki sngi ki jing long jing em ki jingi bana sawan baro ro kum ju ngawan atrai ji sub e kan ka step ban bo ti kerpang e ya ka Skul pen pau khamat jong me trai kani ka long ka sngi ka bakerpang ka jong ka ha ka bangi yo ban rakhe ban celebrate kani ka world Sunday school day trai ji subiin but hoat wat langim la trai ji subiin banya don lang rangkat ha ka yeng ka jong me kum bangi judon trai ki snam ba ki por ki bala let no ngawan ban ai ngo pat trai ji subiin ya me ba ling ba jong kani ka technology ka ba menta me play pa kani ka lat bangin yo banya shimben talang na lagi jong ki yeng ki jongi trai ha kani ka jinga seng ka jongi ke jing shakri ke jengi kum ke skul pen pau hagani ka por trai ji suba yin trai to kerkhu mame kani ka jing shakri ke jengi kani ka por dan rangkat baki nong shembenta baro trai ngabo ti nongkren ka sangti blai ki jongme ben slek mame I do men sem u jongme bato ai trai baki e bingin yo sngo kani ka por kan long shisha ke jingkyrkhu na ka benta jengi baro ki basha skor trai ji suba yin trai ngawan ban bo ru iki nongket kam baro jongka skul pen pau khmat jongme trai to ai bor mame ki met ba men sem trai ji suba yin baki nang la ban tre ka kam ka jongme batu pen kup yaki de jing start be jing shampang ka banami trai be nang la trai ban pen ya yaki kam jong ka skul pen pau de ka jingialam ka jong me ka jing bet ba ka jing renti trai ji subiin ngamla kham do bo ti trai ji subiin yaki khynnah ru jong ka skul pen pau khamat jong me trai ji subiin don rangkat bat ki na do ki khynnah ki badang khamret hado ki bala khamsan ru trai ji su don rangkat mami bat ki hagi benta bat ki liang jong ka jing em ka jong ki baro trai kerkhu mami ki ha ka bormet ka jengki deka jingkot ke jingkhia bat yaki jingpule puthi ki jongki bat khamtam e trai to don kat mami bat ki ha ka jinglong men siem ke jongki trai bikin la ban long ki khynnah bagi khon ki bashisha ki jongme ki bayang scam hame ki por baro trai ki ba yet yame ki ba yet ban
pulih ka ktien ka jong me ki ba ban kieu sha ka yeng ka jong me bat ki ba sngo tho ka mon ka jong me ka jing em ka jong ki bat ki bla ban em ye ka jing em ka jong ki kat kom ba de biang ka mon ka jong me ya rap ru trai ki khon ki jong me bikin la ban ye le persha trai ki jing pen shoi jong ka ni ka perthai baro trai ba bikin la ban bo ya mi shwa ban khle tam e jong ki baro jong ka jing em ka jong ki ba man la ka sngi trai ngawan ban dwai ru ka ni ka pon na man ta ki nong hikai jong ka school pen pau dorangkat mami bat ki ki liang jong ka jing em ka jong ki baro trai Jingkyrkhu mami ki de ka jing kot ka jing khia dorangkat lam ba ka yeng ka sam ka jong ki baro trai ba tunang ai bor mami ki nang ya lam mami ki trai ba haga jing trai ka jong ki namanta ka kam ka jong me ban besar trai ki khynnah na ka ktien ka jong me ya rap trai bikin la ban ya lam ki khynnah de ka jing iet ka ban me trai bat bikin la ro ban ya rap ki khynnah trai bikin nang la ban san ban grow trai ji sub iet haga jing tip ka ktien ka jong me ban haga jing ya dei ka jong ki bat me ro trai ji sub iet trai kan maru ka balang ka jong me ka badan haga ni ka jaka ki de khot ki jong ka baro ki long yeng ki long sem bat kinong syarai jong ka balang ru trai ji su ba ien adu i pastor kita men basan ki dekat komiti balang nang ai ki ka met ka basat ka baklan ka jingkot ka jingkhia trai bat tunang pen kup bor ya kiru bikin nang la ban penyaj ya ki kam ki jong me trai ki babon ka balang trai ji su ba ien trai shi kentin ro ban bo ti trai ka jinglong jingman jo ka perthei ka ri ka jela ka jongi hiru barok ka wei trai ni em trai ki ni ki por trai ki ba ki ei baro trai ki long ki ba long uncertain bagi bon ki ba long ki jingbom tikna trai jisu hre ki ni ki baro ngawan ban kerpat ya me ban continue ban ai boringi ban yarap yangi bingin la ban phai shame ban ra ki jinglong hakan ka perthai menta trai jisu bi shame ban khamat jong me bat ai boringi bingin la ban yang scam bat ban shania scam ha ka jing ba ka jing ai ka jong me trai bat bahagi por baro hi trai lada ka long kumno ro bingin la trai jisu bi ban ai ngut ya me bat ban yero ya me trai ki por baro trai to ma bri ngi ne ki pop krangkang ki jingi ki lat ki palat trai ki duna ki ba me sham ka jing em jingi wei pi wei ni long ki bri ba pop trai ki ba ya lat na ka mon ka jong me man la ka sngi ki ba pen sngo si ya me hrei to ma bri ngi ba to sat ki pop ki jingi da ka snam ka ba kodor e ka jong me trai ba to ma bri nga ka ni ka por bangam nang trai ban pan ban dwai lo ki ko ba dei biang ka mon ka jong me hrei ki ne baro trai nga pan ma kerpat ha ka kerteng ka ba khoi ba ka ba thyang tam ka jong trai jing yu Jesus Christ amen.
keburuan uble aman. Mentangin paypat syakaway ke benta habangin yo ban sengaw ya khubor ke jikai na khtin ke jong uble bat iban simbanta ban ay ya khubor na khtin jong uble ideiru ina hikai jong kaskul pumpau i Miss Jennifer Jyrwa nakaleng ka skul pumpau ngi pumpau ke jisungu ya i Miss Jennifer Jyrwa i badalang bat ni kapor bangit scam ba uble undur rengkat bat pi kumba pila pengkhare ngi scam uble nyalam ye pi ba ki khubor ki bami ki hikai ki bami na ka sentur ke jong pi kalong ka jingkyrkhu ka jingmentoi namta ki khot jong ka balang khamtam ki hab ki barit ki ba sngap ki ba saskwar lengba ka nika YouTube channel hala ki jong ki yeng ki sam ta ne ka por sha ba Jennifer Miss Jennifer Jyrwa in semya la ka benta in Jingrwai Jyrwa ka ba shispa la pupra na batumai ba shispa la pinrio na ka barim ba hadian ka ne ka Jingrwai nga sakrpat Miss Jennifer Jyrwa sawha ban sem yala ka jong ka benta ka Jingrwai ka ba shispa la pupra na batumai ba shispa la pinrio na ka barim banwat ya khaktin jong me atroa ya rap janga abandasyam yu jisu unong pen ba long ublay banan bor manshna ya ki jimpang la khrau ka pop ka jonga man pendu khoi unang sispa la pupra ma sispa la pinrio Banwat ya kaktin jong me atra ya rab ya nga abanda shem yu jisu unong penem baba ulang ublay badon bo Anshna ki jingpang lakrau hapoh kajongna ban pendek khoi unang. Ningkong nga aingu ublay ubla penla ingi baginya wanlang ban syakri ya Wat lang im yadon lang hayeng mani. Henry ula plie ya kilat kilinti. Bangin ya syakri lang yu. Lingba ka jingstat jong ka technology. Nga ai kublay World Sunday School ya baro kamtam ya ki hep ki berin ki nong hikai bat kumju ru. Ya ki nongkit kam jong ka skol penpau ki batray met bat minsiem ban penbit penbiang ya ki jingdon kam ki jong ki khynnah ki jingdon kam ki jong ki nong hikai bat ru ban kentiu ya ka lama ka gospel shajrong bat kam shajrong nasngongu ya ki nongkit kam ya ka program committee jong ka skul penpau ka bala ibit yanga ka syakri ka barang buon ki jingduna ka syakri ka betulat ban shim ya kani kabenta ka bakrau ban sam yaktien ka jong ubleng ha kani kapor ka jingkran jonga ha kani kapor la shim na ka kitab u Jeremiah lendong ka baar pukandai ka dakhat ka bakat we ki kintien ki baong kumni nabangatip ya ki jingmut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai ki jingmut ka jingsup ken te om ki jong ka jingsnil ban ai ka jingkermen ya pi hakapor bakut jong pi tuin pai shu blai ha ki jingduai
kukpa jingi bhabning long bakhuit ka kerteng ka jomi wan ke hima jomi long keman jomi ha kno kum bhabning atrai bi akan ka por ngawan hakmat ki slak chat ki bakhuit ki jomi ban pan ka jingirap nami ku try ko pa ba men don ringkat mami bat ngam men weng nut kini ki jing tiang ki banga don menta bat ba men pin yarap yang atrai bi ba ki ke ba mi na ka shintur ka jonga kam num de na nga handri atrai bi kan de ki jing persan nang min siam bakhuit don ringkat bat ka jing shakri ka jongi ka ni ka por ku try ko pa Kerpat kini baru aku teng try no penem jingi Jesus Christ. Nadu mentari ke bam jukut ru. Amen. Ha uwei ulum ladon lightly kidiang. Ki berit bat kidiang ki badang lung. Ngin ai kerteng ya kini kidiang, udiang baningkong, udiang ubaar, bat udiang ubalai. Udiang ubalai ula kli ka wei ka jingkli. Ya kini ki wei pat kidiang. Ula ong. Pikwa banlong ayu lasai. Dala he. Udiang ubaningkong ula jubam. Bat ula ong ba ukwa banlong kasenduk. Banbu ya kaksiar, banbu ya kipaila, banbu ya kakpieng, ki mau lenai, ki mau bakordor, bat banbu ya kaspa. Udiang ubaar ula jubam, ban ula ong ba ukwa banlong kata kajhat ka bahek bah, kajhat ka baitenat. But hangta hakajhat kin pindon kam tangkis iem ban lek na kawai kajaka sya kawai pat. Uni udiang ubalai ubakli ya kani kajingkli uloong ba maupan ukwa bandon marway ha utu ulum. Ukwa bandlong udiang ubahe baki tenat ki jong u kin he pat kin piar shushuru u ong ba ukwa baki tenat ki jong u kin ai ya kata ka jingtingen ya ki brio hakapor bashit kasni bat u ong ru ba ukwa ban wanra ya kal air ka bak pengat na ka benta ki brio ki badan hakatukashno Syusyuru uni udiang ubalai uong ba ukwa ba haba ki brio ki pet ki yui ya ka jing itenat ka jong uni udiang kin pai shabeneng bat kin aingu ya ublem. Kini ki long kita ki jing ang nut ki jing kwa ki jing terang ki bakini ki lightly ki dieng ki don na kebenta ka lawe ka jongki ki don na kebenta ki sngi bat ki snem ki banwan hadian kat tu kat ni snem kini ki lightly ki dieng ki la he ba ki la san ba ki tenat ki jongki ki la piar ba but la don pru uwei unong tho dieng Ubala kieu sya uta ulum badan kini ki lightly ki dieng. Uni unang thok dieng, ula ra bat ka wat, bat ula alej, ban pom no, ya kini ki dieng. Uni unang thok dieng, ula shim ya ka wat, bat ula sedang ban pom, ya udieng, ubaning kong. Uni udiang baningkong ula kemen, ula syat. Naman ba menta umut. Ba kata kajing kwa kajong u. Kajing terang kajong u. Banlong kasenduk siar. Kansa urlong menta.
Hakapor ba unong thok diang, upam ya udiang ubaar. Uni udiang baaru, ula kemen bah. Ula syat, ula risa, namar pa umut. Ba mentah, nsa pendan kami ki diang ki jong u. Ban shnaya kata kajahat. Kabahek. Kajahat, kaba itenat. Kumba ukwa, mau. Hakapor ba uni unong thok diang, ula pam sayu diang balai. Niu diang balai, ula asngau si bah. Ula yam. Ula jau kemensim. Namar pa menta utip. Ba om don syuk. Ha ketu kajakan. Utip ba om don syuk. Ha utu ulum. Kum ba ukwa. Tu menyapit menta ayu la jai kini ki diang hadin. Balak pom yaki. Lashim ya uta udiang ubaning kong. Bat lashna ya u kum kajaka bamplang masih. An cuba ban pen mau hang ni baka jingkwa jong udiang baning kong kalong ba ukwa ban long kata kesenduk siar. Henry ula long pen ban kajaka bamplang masih. La shim yo udiang ubaar, bat la shna yo u kum kalieng kenda. La pendan kam ya kiri diang, ki bemi na uni udiang ubaar, la shna kum kalieng kabarit. Nanti penken mau baka jingkwa ka jong uni udiang baar, kalong, bukwa banlong ka jhat ka behe, Henry kam shimlong kum ta. La shim yo udiang ubalai, bat la syuklet, bat i ya utu udiang hakendok. Kajing angnun, kajing terang, kajing kwa jong kini kidiang, ban kinjo sya kata katong, kabaki kwa na kabenta ka laway ka jong ki, kabaki kwa na kabenta ka kisni bat kisnem ki jong ki, kamshim orlong. Kini ki lightly ki diang. Kim shimpoi sya kata katong kumbaki kwa. Kila asngau diaw mensiem. Kila asngau kutlat. Bat kila asngau du jingkermen. Henry kini ki lightly ki diang. Kim tip bo ublay udon la ka jong ka plan. Bo ublay udon la ka jong ka jingmut. Na kabenta ka jongki. Kaktian ublay ru ko ong. Kat kum ka kitab u Isaya. Lenong ka basan pusan ka rukhat ka bapra. Namar ba ki jingmut ki jonga. Kim long kum ki jingmut ki jongpi. Ki plan ki ba ublay udon na kabenta ka jongi. Kim long kum ki plan ki bangingi mut yaladi. Ka jingmut kabo ublay udan na kabenta kini ki lightly ki diang kalong kabakam kraw hadu kata-kata ka kitab Jeremiah ru katho ba ublay udan kata ka jingmut ka babha ublay udan ka jingmut jong ka jingkermen ban ayangi kata ka jingkermen hakipor ki bekut kijangi. Tungin nyapet ayu la jaya kini ki lightly ki diang. Iway pa iway. Inyapet ningkong yu diang uba ningkong. Kata kajaka bamplang. Kabalashna no udiang uba ningkong. Kala kelalong penban kajing tiak. Kalap kelalong penban kasing oit na kabenta uway ukulum ubalakha hang tahasem uni uding baningkong ula lingo ula perkhat ula kli yaladi uni ukulung ubawan kha hang ni hasem uni ukulung ya kababaro kiwan ban mani ya kababaro kiwan bandem kadai hang ni
ba uni udiang ubaningkong, utip, ba uni ukulung, uday, ukun ujong ublay, Jesus Christ. Hagni uni udiang, ukit ndit benriyo, bat usngaw to menta, ba ukit, ba uba, ba ura, ya kata kaspa, kabakordor, hadu kata-kata. Kajing angnot, kajing kwa, kajong uni udiang beningkong, bankit ya kaspa, kala urlang. Henry umday kumba umut, lani umday kumba uperkat mau. Henry kumba mut, kumba perkat, kumba plan, ublay. Haduk kata kajing krau, kikam kijong ublay. Nginyapit siyo diyang paar. Ladon shipun ngut kibriyo, kibala syong ha kata kaliang kenda, bala shna na udiang ubaar. Bat hapleng jong kita kibriyo ru, ladon uwe ubriyo, bat uni ubriyo ula taj, bat ula yok tiak no, hai ita iliang ibarit. Kat ba kani kaliang, kadang yat, kadon hapleng duriau, ban let sya siliang, kalawan kala air, kebejur. Kalawan kajing at pelung, kebejur. Kalawan ka air yong, kebejur. Mat kita ki briau ki badon ha kani kaliang, kila linyar, kila tiang namar ki mut, bakata kaliang kebarit, kan sakela, bat kinsayap. Kumtahi kila kersiu ya uni ubriu ubayu atia. Bat uni ubriu ubayu atia. Ula yeng. Ula kener ya kikti ki jong Bat ula hukum. Ya kale er bakan long. Jai jai. Bat ke er yong ru. Kala kongu. Habau uni udiang ubaar uyu iya kane. Uperkat. Bat ukli halade. Uei uni ubriu ya kebaka er yong ru kakongu. Kadai hang ni ba uni udiang ubaar. Utip ba uni ubriu udai Jesus Christ. Kadai hang ni kapor ba uni udiang ubaar. Usngoto ba ukit ya usim jong kebeneng bat jong kendong. Utrai ki trai, ukun jong ublay, Jesus Christ. Kadai ha ini iliang red ru, ba ublay ula le ki kamba ki bakrau ki jong kat ba udang don, hasla pertain. Kajing angnot, kajing trang, kajing kwa, kajong uni udiang ubaar, bankit yakisiem, kala urlang. Henry, umday kumpa umut, umday kumpa uperkat. Henry, kumpa mut, kumpa perkat, kumpa plan, ublay. Hadu kat tangi yu ihang niru, ya kijing krau, kikam kijong ublay. Inyapit siyo diung balay. Ladon kat tu kat ningut kisipay. Ki bala let sya kata kajaka bala bu yo uni udiang ubalay. Kini ki sipai ki la shim yo uni udiang balay, bat ki la shna yo hakadur jong kading pna. Bat la ba yo da uwe ubriu. Keleng kashnong, hadu bagin dapoy sya kata uluam bagin ja, ya kabaki kot Golgotha. La sempat ya uni ubriu. La le beng ya Bat la saknat pana ya uni ubriu. Bat la penyeng ru. Ya uni uding pana. Hau ta ulum. Babarok ki briu. Kin yui. Bat hakasngi ke balai. Uni ubriu ubala syak saknar pana. Ula mi. Na kejing tep. Ula job. Ya kejing yap.
Habau ni udiang balai uyu iya kan ni. Ula lingok. Ulu kli yala dia. Uni ubreu. Ubasha sa na pernah. Uni ubreu. Ubal ajab ya ke jingtep. Ubal ajab ya ke jingiap. Kedai hang ni. Bau ni udiang ubalai. Utip. Bau ni ubreu udai. Jesus Christ. Ukuan jong ublay. Nong siu spa. Ya ki pop. Ki jong nga. Bat ki jong pi. Uni udiang pena. Ula kelalong. Kadak. Jong ka jing it ba ka jong ublay. Haduk mentah habag ngi pet ya keding pada ngi yu i ya kata jing iet ke jong ublay ngi haduk kata bola pa yu kuan ba marway jong ban wan skan ke pertai ban syayap ban siu spa nak benta ki pop ki jongi haduk mentah habag ngi pet ya keding pada ngi pai shu ublay ngi aingo yu na ka benta ke jing iet ba ka jong ke jing angnot kajing terang, kajing kuat jong ni udiang. Kala urlang. Henry umdei kumpa umut, umdei kumpa uperkat. Henry kumpa mut, kumpa perkat ublay. Kajing hikai ke banga kuat. Ban besut haki jing mut jing perkat jong pi ki hep ki berit. Kalong ba, ling ba kan nika jingialam khana ka berit. Kalong ba ting ngim tip ke ka banjai ngi, ngim tip ka lawe ka jungi kan long kumno. Let's say dan na pedeng jompi ki bakwa ban pule shabar, dan na pedeng jompi ki bakwa ban trei shabar, henry pimshim yo ya kata kalat. Ki dan na pedeng jompi ki badan ki plans. Ki babun nak benta uni usnem Henry Kim Shim urlong nambar ka jingdan ka jingwan jong kanika klam teng im song tho balai kini baro ki ja balai kini ki baro ki ja ni song ling ngi song pisang ngi song kuslai habangi perkat nak benta ka lawe ka jami habangi perkat nak benta ki sngi bat ki snem ki bansawan Henrengan ong ya pi menta kum ki kuan ki jong ublay ngem dei ban kuslai namar ublay ula kular ba e no yagi ublay udan hajan jongi ublay ubla thau yangi utip khamba mo kumba ula tho haka kitab Jeremiah bu udan ka jingmut ka babha bu udan ka jingmut ka jingsuk Baudan ke jingmut ban ai jingkermen yapi. Kebadan kam yangi bangin le. Kelong bangi di ban IT. Ngi di ban syanya alut hau. Proverb lenong ke balai ke dekat ke besan ko ong. Tunget hau blay da ke dot nuot barok. But what syanya hala ke jong ke jing shempang. Man usnem hakini kisngi. Kini ki hep ki berit. Ki yo ya ki price. Ki beper ki be itenat. Hadin ba ki la job ya ka scripture examination ka jong pi. Henry menta usnem ngim shimla an penlong ya ki exam. But ngim shimla ban sam ya ki price. Henry ngan ong ya pi menta. What's ngau diao? What's ngau si ko hep berit. Namar nganyat bahaki ni kisnem ki banwan. Pin yo ya ka bakam bahasandan. Ublay upin itenat ya ki aka baro hakapor ke jong u. Ngide ban yai kemen. Ngide ban aingo ba udang pentrikam ya ke jingim ke jongi. Kumpa ublay ura yakini ki laitali ki diam. Kum taru ublay unra yapi. Kam palat ban yakabapi mut. Kam palat ban yakabapi perkat. Bat kata ka buram ka jong ublay.
kan pau hapi. Ka kitab Isaiah la nong ka ben riu pau de khat ka ben kong ka ong. Tu yeng tu tin shan. Namar ka jingshai jong pa kala wan. Bat ka buram ublay kala mi hapa. Na ka benta ka buram ublay. Amen. Nongialam ka school Pumpau ni ai kulei ya kini kini siapa tahu baru kita bala pendap hala ki jong ki benta bakum juru ya Miss Jennifer Jyrwa ibala ai ke hikai ka khubur nakhdin ke jong ublei ke hikai ka long ka basai bat ka bangi su thu lun banget skam ling ba ka khubur jong i kan long ka Jingkyrkhu nam ta ki khynnah ki hab ki boret ki papet hala ki jong ki yeng ki sem ki jong ki kidan khendat ki jing pemana na ka skul Pumpau ba ka skul Pumpau kalajiat yakini ki khynnah ki bawan tista sya ka Bible class kidan hadu kumba san prangut ki bang la sim dikai no do kelas credit rule hadu kelas junior kidan kumbasan perangun bajagi ni ki kena ki bawon testa na kaleng ka skul pang sa ai price ki bajaka ki price kin sapun poi da Nongialam sya ki yeng ki sam jong ki ka jing thumu jong ka skul Pumpau ban ai price ki kena pule ki bawon testa sya bu kelas kalong ban pensilur ban Iomaya Syiem yaki bakin wan testa syaka skul Pumpau namal ba haka Sunday school kalong ka wei ka jihikai ka chilam ka ba jihikai na ka tin ke jong ublei kinang ma kini ki khynnah ki heb waret kinang la ban san ban im ban he hakalenti ka an jong utrai kawai bat ka jingumna kalong ba ka skul Pumpau kan sayo biang sa kawai ka program kamalong hapoh CBJ ka program jong ka ni ka World Sunday School Day bat malong chairman ide Mr. RS Nongbri bat ban ai Nongkren ani ka program ka CBJ ide Reverend LS Nongplang kamta ka skul Pumpau sa isien ikot sobha yaki kun samla yaki nahikai kinot kikam bat ki dikhat tong ka balang bakin pelai po ban saskor ban sngam yaki program ke jihikai ke Jingkren na kaktien ka jong ublei ka khubur bang yaso longba Reverend LS Nongplang ban sngap ban saskor longba kini ki YouTube channel hala ki jong ki yeng ki sem ki jong pi ngila pai sa bakot jong kani ka program mamanta tu ublei Jingkyrkhu ya ki kai borok ki pangle pendap hani kapor kombang laong ublei Jingkyrkhu ki no sebenta tu pinang la ban tu ublei unang ai pi ka met ke pasai ka baklan kamta ma ke julong musim ba pinang la ban sakri ha ka jingim jo pi ha ka balang nani ha ka bahikai ha ki skul Pumpau nya pai sa ka bawai nya wai no ka Jingrwai ka ba sispa lai pusau na ka batumai bat sispa lai puan na ka burim sispa lai pusau na batumai bat sispa lai puan na ka burim bangi layo kaktien ublei ngin nyero kalong kaktien sobha ai ngin nyero kum kasngi ba pinsai skurba penjam kalinti klau kala bangi layo kajing sisa ngin nyero sispa lai pusau bat sispa lai puan In your
Kukpa jingi bamneng sa istien pat ngiwan ban aingu imi. Namal meladaran kat bagi akan ni ka program jangka World Sunday School. Ingat skem ko try su be kik eik bala pendem. Kalong kan try be ban pendeng hun akamat ke jingi sen ki jongmi. Kantam ko try be ya ki kubor ki ba shine ki bang layo lengba Miss Jennifer Jyrwa. Ingat skem ko try su be Jingkyrkhu. Ikini kubor borok ma kan long namta ki hep ki bered ki ba yasngo. Hala ki jong ki jeng ki sam ki jong ki ko try su be. Bagi la ban sko tu kamba ya katin ka ba khoi ki jong mi. Bagi la ko try su be ben im ben yai. Kat kom kaman ka ba khoi ki jong mi. Kyrkhu lang yang ngi pi we Kyrkhu ya ka Sunday School ya school pampau borok ko we kino ki kam kino ikai borok ko try su be. Bang nang la ko try su be ban IT ban pinyat ya ka school pampau ban hikai ya ki Sunday School. Maman ke pora ki jing im ki jungi. Ban nang la ban IT ya le di. Kamba sami ko try su be. Ban abawai no jong ka program. To pelaj yang ida ke Jingkyrkhu bahatam. To ai ba ke jing e jong ublai pa. Ke jing e ke bom cukut. Rengkat ba ke jing ai jong khu na lon puna. Ke jing e ke badap biang yang i wei pi wei. Rengkat ba ke jing slok jong mesti mo khu. Ke baya kersoi haki denu jong iman ke por. To ai ba kini lai ha wei blai. Ke song sa rengkat ba ka balang ka ba mala seng han lu alor lum. Ba ke juru ka song sa rengkat ba ki khot jong ka balang. Bakum juru baka school pampau bakum juru ko try su be nam ta ki ba trei ki ba sa stom nam ta ka buram ke jongmi nandu menta su bom chukuru ala ta amen.